Uway na ki engineer bala Tracy Tomha mentala license name ulayo ya kabau kuat. Vladimir Tatarenko engineer jongka Ukraine ulala ban design ya ka airplane kebala ban yada ya ki nonglet cinglet naga cingma cingmen saw la raja badu ka airplane hasiteng suny. Kane ka cing mudur jong u ban sina kumne kadai namar ki breu kim jukham la im la raja ka cing pat leng suny namar ka cing bom don ki tiar cing yada. Henry mentalang baga jingla jong u pan pendat lang da kapar chut haka airplane kan pensingan sibun ya ki nonglet nongwan da ki lingsun omshu kumunshua. Kini ki airplane ki baula design kila aru ban her hareng kau kumchu parhasla duriau klem dangam. Sengop ha sa subscribe ya ka channel jonga kenang ba pinyo e ki video ki ba pla ki ba ja na ko ki por sha ko pan.